Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 29. Ynda kumta u la ktah ïa ki khmat jong ki, u da ong, katba kum ka jingngeit jong phi kan long ha phi. Katba kum ka jingngeit jong phi kan long ha phi. Kane ka dei ka kyntien kaba U Jisu Khrist u kren sha arngut kiba matlah, kiba la wan sha u bad kiba la kyrpad ïa ka jingpynkhiah. Bad ki la wan da ka jingkyrpad bad da kaba khot ïa u, U Khun u David, to isynei ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ynda U Jisu Khrist u la ïashem ïa ki markhmat, u la kylli shuwa ïa kane ka jingkylli, hato phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Bad ka Baibl ka ong, da ka jingsngewskhem kine ki arngut ki ong, hooid ko Trai. Bad U Jisu u ong, katkum ka jingngeit ka jong phi la pynkhiah, to ai kan long. Bad ka Baibl ka ong, kumta hi ki khmat kiba matlah ki jong ki ki la peit. Kane ka long ka jinghikai kaba khraw haduh katta katta. Ka nongrim jong ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei, kata ka long ka jingngeit, ka long ka nongrim. Khlem ka jingngeit ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Khlem ka jingngeit ngin ym lah ban don ka jingïadei bad U Blei. Na ka jingngeit ngi ïoh ïa kiei kiei baroh, ïa ka jingpynim, ka jingpynkhiah baroh, wat ka jingaiei ka wan lyngba ka jingngeit. Lada ngim ngeit ngin ym lah ban ïoh pdiang ïa ka jingaiei. Ha kane ka bynta ngi i ba kine ki arngut ki la ïoh pdiang ïa ka jingpynkhiah katkum ka kyntien ka jong U Jisu ka long namar ka jingngeit ka jong ki. U ong katkum ka jingngeit. Lehse U Jisu Khrist u kylli kane ka jingkylli namar u kwah ban tip kaba kum kano ka jingngeit kine ki arngut kiba matlah ki don. Lehse ka lah ban long ba kine ki arngut ki don ïa ka jingngeit ba kin ïoh ïa ka pisa, ka jingngeit ba kin ïoh ïa ka bam, ka jingngeit ba kin ïoh ïa kaei kaei lait na ka jingpynkhiah. Hynrei na ka jingkylli ka jong U Jisu, ka jingngeit jong kine ka long ba kin ïoh imat na ka jingmatlah. Bad da shisha katkum ka jingngeit ka jong ki la ai ha ki ïa kane. Na ka bynta jong ngi, to ngin kylli ïa lade, kaei ka jingngeit ka jong ngi? Hangno ngi buh ïa ka jingngeit bad na ka bynta jong kaei? Lada kata ka jingngeit ka jong ngi ka long ha U Trai, bad lada ngi ngeit na ka bynta kano kano kaba pynsngewbha ïa U Blei bad kaba ïadei bad ka mon ka jong U Blei, ka kambah kan jia. Wat shah ba u Soitan un buh ïa ka jingartatien ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ai ba ka kambah ka jong U Blei kan jia, namar U Blei u ïeit ban leh ïa ka kambah. U Blei u sngewbha ban kyrkhu. U Blei u mon ban pynkhiah. Hynrei bun ngim don ïa kum kata ka jingngeit. Ka don ka por ngi ong ngi la ngeit, hynrei ngim ïoh pdiang. Lada phi la ngeit phim pat ïoh pdiang, kata kam dei shuh ka daw jong phi. Hynrei lada phi artatien, phi donkam ban kylla kaba mut. Ka jingngeit ka long kaba donkam. Haba ngi wan sha U Blei, ngim lah ban wan da kano kano ka lynti lait noh da ka jingngeit. Te nga ngeit skhem ha kane ka sngi lyngba kane ka jingïapuson, U Blei un ai ïa phi ka jingngeit na ka bynta kano kano ka jingdonkam ha ka jingim ka jong phi. Wat nym sheptieng ban ngeit. Don ïa ka jingngeit kaba khraw na ka bynta ki kam kiba khraw. Phim lah ban don ïa ka jingngeit kaba rit na ka bynta ki kam kiba khraw. Don ïa ka jingngeit kaba khraw na ka bynta ki kambah kiba khraw. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.